Ka jingkan mau burom jong ka Balang Catholic ya ka World Soul Day lani ka jingkan mau burom ya ki mensim balaklat no la Rakhe ha Kylleng ki banta jong kiri ka perthei ha ka bagani ka ju ka si la Rakhe ru ha ka jela Meghalaya da ka Balang Catholic katto ka ne ki jaka hari bhoy ha bayo ban sakhi ki nong ilam niam jong ka Balang Catholic rengkat ki parabangai jong ka Balang ki lelet ban bu sentiu ha ki lum jing tem jong ki dak ba penlong ru dak ki jing duai na ka banta ka mensim jong ki to ki balaklat no ia ka ne ka sngi jingkan mau burom ya ki mensim balaklat no la penlong dak ka balik bu sentiu bat thang dak ki mommati bat unsa karkhu lengdo so blei jong ki parish ki bakidon ya ki to ki sentiu bat ki mommati dak ki jing duai bat karkhu bat bania saj na ka banta ka lait ka let jong ki mensim ki balaklat no bakin yo ban syong ha ka khti ka mon jong o kanran bat ba ka mensim jong ki kan yo ya ki jing ja thaj bom jukun ka kam jengi to kerkhu kerdo yaw ne ulom jing tap namar hang ne ki wan ja thai bon ki met jong ki rungai hadien balakut ka jing em jeng ki to ai ba ka jing mi pat kin yo ha ka jing mi pat kin yo yak jing sok pat ki jing em bam jukut lam bat men se ba ha daw chris utrai
Bye.